ngắm kiến màu show yaki hình rây ôm mát kỳ cá yanga đã pru đã jing linh a namar nga I U Trai Jong nga halur jong ka ding na day ki pop jong nga U Trai la sa nar pna hang ta nga yang nga pa donor hak jat jong ka ding na la jing in ba lui lui u ai ti shala u khwa jing it ba shisha ka pa u hang ta u sha yap na mar jong a Jing shai bermut unga yo I ki jan li nen bani hin rei yami ngam shem hang ta nga dap tan jeng kali nga wat yami u Blei ba em hap deng jong ki bayam angel u ong om don hang ni u trai u la mi pa jingkyrkhu lo jo jing yap kam dan bor satya ki pop baroh bangala le lama baklet hanta da jing di jong u siu ya ka kuna jing it ba shisha ka pa u hang ta u la pen ma yang ha Jisu la job ya ka jing te o kat no ba khraw ka lo ba yu mau khang ru hang ta la weng ben chi shaktin la on kan ni ka long ka jing men bangi ak mi lim ti kung ki bange ka pao shai ka nong rem res khen jong jingkyrmen nga dohling ba jong ka ding na kum ba trai la mi pat kum taru yang nga la da nga don yu Chris jing thao thammai ngan yai lo kum ba u trai u la mi pa jing long ba rem in ino ba ya jing em jong I la Pynthymmai pa